Kubli pi baro. Ngapdang subhai pi syakani ka program kejongi ke Health Essentials ke bedai bat ke kot ke kia kejongi. Teha ke studio jongi mentangi doni Dr. Anisha Maulong, ibadai senior oncologist jong ke Civil Hospital Shillong bat in yakran halor ka phang ke Jingpang haki Snier lane ke colorectal cancer. Te haswa menstangi kene ke program kejongi tanginya petchwa yakane ke klip belingkot. Colon cancer is one of the most common cancers in people of all genders. Nearly everyone is born with a colon, which along with your rectum makes up the large intestine. Colon cancer happens when the cells that line the colon, a key part of the digestive system, become abnormal and grow out of control. Most colon cancers begin as small precancerous polyps or growths. These polyps usually grow slowly and don't cause symptoms unless they become large or cancerous, which allows for detection and removal of the polyps before cancer can develop. Colon cancer can sometimes be present without any symptoms, but tell your doctor if you experience any of the signs that could indicate colon cancer. The most common signs include a change in bowel habits, including constipation, diarrhea, and incontinence. These are usually symptoms of other less serious problems, but they can also be symptoms of colon cancer. Blood in your stool can also be associated with colon cancer. Other health problems can cause bleeding in the digestive tract, but if you start to experience bloody stool, see your doctor to rule out a serious condition. Another sign of colon cancer is unexplained anemia, a shortage of the cells that carry oxygen throughout the body. If you are anemic, you may find that you are tired, sluggish, and short of breath, and that rest doesn't help. Other possible signs of colon cancer include abdominal or pelvic pain or bloating, unexplained weight loss, and vomiting. Because colon cancer can grow slowly, you may not experience any symptoms of the disease, which is why it is so important to have regular screenings to catch problems before they arise. The most common screening evaluation is a colonoscopy, a short procedure to examine your large bowel, but there are other ways too, including blood tests, DNA stool tests, and more. Your risk of colon cancer arises as you age, so you should start being screened at age 45. If you have a family history of colon and rectal cancers, talk to your doctor about getting screened sooner. Other risk factors include living a sedentary lifestyle, consuming high quantities of alcohol, eating a high-fat, low-fiber diet, smoking, obesity, and a history of inflammatory bowel diseases or diabetes. The reality, though, is that anyone can get colon cancer regardless of their risk factors or family history. But with prompt treatment, the outlook is hopeful for people with colon cancer. Colon cancer can be deadly, but data shows that early screening are saving lives by detecting colon cancer earlier than ever before. So, know the signs, stay vigilant, and get screened. Your health is in your hands. Teng nyepteng ye kene ke jingkran jungi ba i Dr. Anisha Maulong. Please bun doctor. Te doctor ke ke pa phila pan mia thu ne pen shai ki nong pet jungi kene ke program ke kata ka jing Bampong jong ki Snier. Ka kubli shibun ba ngi don kat biang ngi yo banya kren shipang ki Jingpang Bampong ki babun jai te shwabangan batai pi shipang kani ng skwa thu e pi ba kum haka kalendar mengidon man ubenai kidon ki sikha ki ingi rakhe te haka Jingpang Bampong ni ka cancer ro man ubenai ngidon kerpang
kijat cancer bakta ka met jongi bat ngi bu ker pang ki benai menta ki cancer balai ba kitu ki benai ko menta benai ka de jongka colorectal cancer ngi kren pang ka ni mo jongka jingpang bampong jongka Snier nei ti bangi bu hi nu benai ka long ba ngin pen so thu e ki breu shipang ki jat ki cancer ba kin dup so thu ba ka jingma ka long kum nu bat ka ta kum nu ka jinglong jingmang jongi to kani ka jingpang bampong jong ki Snier ba te kasdang naki ka long haka lenti yat bam mo bat kade haka ba khaddu tam jong ka lenti yat bam te kum bangitip ka lenti bam jongi kaya kasdang nadu shentur bat ka kut hadu jakaba mi pekhana jongi ti kan nir ba hi ka sedang na po ka ngidon kan nir ka Snier ba bat ka Snier rit mo te dakut ka stamak ko mangiong da ka pareng bat ka kasi ka po ngi khot mo ka stamak kut ka po ka wan sakit duodenum ki Snier rit dam tu wan saka Snier he kata de ka kolon mo na ka kolon pila bat mudur ka jing jurong ka de sun fit mo te hap ki Snier jungi ki kelanya po jungi te kabam kan na ya ka shimpor ba kani ka ka bakhat du kabam dala de teliat nak po ye hanir ba kabam ka shet pen ka met jungi kamut kidon ki benta mo ki juice bangi ong ba pen benta ya ka bam jungi ka shimlut ya ka vitamin bangi bam ka shim ya ka ki badon ka met jungi ha ka dei hi hanir ba ka pen separate mo ti ka dang ta ka bami ka pekhana jungi ka dei ka bamdan kam ka met jungi la adep shimlut ka jingdon kam bat ka bamdan kam ka lami ti ka jingpang bampong na nir ba balai ki ka wan kalong ba ka bam ka basniu mo mentangi bam tengalo ong pi ka bam ka shong slam tan ha met jungi ka dei ha nir ba ka shong hadu sau san kan ta ka bam ka ne ha kan ka Snier mo ti nakata daw ki bam Snier hi bangi bam kila yo shong slam haka Snier jungi hantu ka kala jingpang bampong to henry kini ka jingpang bampong haka Snier ka bun hi ka ba bun ngim kam ka ba jenjar kalong ba kum ngala ban ong pi kani ki ngila dri akran men mo kani ki jingpang hasentur harandang haka lenti bam mo ngi so thu ka don ki symptom kum pingi ong haka ktien pareng mo ten rei haka nir ba kam don ye ru em ngimla ban so thu te bangi don jingpang bampong haka nir ba balai ba ka don shapo plus kam ngim so thu kan la ban don tang jing su po te bon ginong pang ba yo hi jingpang bampong jang kani nir ba ngi lap dala slam ka jingpang mo te takadaw ngin hap tip ka kata ka jingpang ken bampong hanir ba ka sedang kumno kalong kumno te doktor philapat ban pensyai ki kita ki polyp pat ki ka jinge dei jong ki ki polyp pat ka colorectal cancer to kum mangala batai pi kani ka jingpang bampong hapo u Snier mo Snier ba ka ngim ju lap ka por ka babiang nei ti nrei ki don ki dak kishin bana po pada ka ba pen pau ba kadon kala ban kala jingpang bampong mo haki Snier jungi te upolep ubadon hapo ki hakanu no benta ka met ngila bandon upolep mo kalongum ka do tambami mo do tambami niki do extra ba mi ka met jungi te hating tengi mi ngi ki thabasen ba he am to ki ba mi ki don ki ngin la ban ong ki pression ba mi ba he kumju hanir baro kini ki polyp ki longum no ba ki cells badon hanir ba da ki multiply kloy mo ki kha wood te kapen tela do tam hapo ki Snier jungi nang ta kini ki polyp ki la ban long ki badon jingbat mo ki badon ding ban sno mo ki sno uding long kum hitet mo kum kitet ret kum to don utet to don yu te ki sno na po ka ki Snier jungi ki cell jong ka Snier jungi na lining but ki don pada bangi ong ki sessile ki long pedunculated but sessile kdien pareng sessile long ki mi bet kum ki
syuat bet na po Snier kan umdan jingbat kita ti kumba ong hi kini ki polyp bun hi ki bam de kim de ki cancer mo katangan ong pi berhabadang sedang hi kim de ki cancer henry dala slam kin don kila ban kala cancer mo ti kata kadaw ng ong pi ba kan kajing don uni polyp ru ka long kum nungin lap pada mo dangim tes ngin don tang ijing sui te kata te uni polyp ru ki don hereditary ru ki don nakabam ru ba constant friction ka ba shu ya ka bam sniu ka duma ka kuai ka imu ka pen iu hanta ka pen kala cancer uni polyp ti doktor ki pat ka penlong ya kinu ki brio bakin yo lane bakin form ya kata ka jing Bampong ha Snier to kum mga batay pi ka Snier ka de ngala ong pi ba ka de ka linti ya ka bam bat ba ka bam ka shong slim to bam bhane bam Snier ro bat ka de hanni hi ba ki bentai ka ba don kam ka medring ka ba bat ka ba Snier mo to ti kajing iyo kadi kajing pang Snier hi kadai naki kawing ka ba kapenlong dei kalong ba kawe kadi hinaki jinglong jung manjungi man kasi now ong no aka dangi duna kajing tray ni kajing kita jungi mo te kumba ong tin pareng ka exercise ro mo kata nang ta haba kajing duna bangin bam ki ba tei ka met jungi mo kum kajing duna bam chur bam so mo kanja so barokoi nang ta sakaway ba kadika ka colon rector hi ha ri phareng hi kila la ba kadai ki klain ma bam do saw ki red meat mo ba ong phareng ti red meat kum ka jing klain ka jing bam do masi do snyang do blang mo kita ro ki pen kiu ka res jongi ban yo ya kanika Jingpang Bampong jong ka Snier mo nang ta ka jing bam ye ki preserve food ki do ki ba preserve ki bala pedem bala that ti komentale pertai mentangi yo se ki frozen mo ki frozen ki do bala frozen ndai ka jing ta ka met jongi ngisuk mo ndo kam sat no kam bun kam yo od do ndai ka jing ta ka met jongi ngim perkhat ken kata nang ta ka jing bam kleng ka kleng ka jing bam kleng ni khasi le tu ni subang ma banya bam do nyang do e mo ki kleng ka turu ka kta ba nang ta ka jing kilo ha ka jing tho mo kumbang ong overweight ni obesity kataru nang ta bat kumba man ka por nga ban hi mentar ngan ong biang hi ka jing di palat ya ka kiat bat jing di duma di secret bam duma baro khoi kini ki don lang ka benta ban penlong cancer ka metjungi ti hadu kat no doktor kata ka jinglong ku mangin on oktin paring ka jinglong common jong kani ka jing Bampong ha Snier ha kani ka jaka ka jungi shopping in one chaka jongi ha world ka ha bro ko ka perthai mo kulum perthai ka ni ka colorectal cancer ni ka Jingpang Bampong Snier ka long ka balai mo ha bro ko ka perthai but ka khamlong common bhasha po ri phareng kani ka Jingpang hi mo ka jong ka Snier balai ba shathi ki khambam bha ki preserve food mo ki frozen kumangi ong te ka wei ka ta en ka red meat ru ki khambam bha smoking ro ka khamchur re ngam ong ba ka duna ha India ro ka he hi kumba ka don ki data ki ong ba ka annual incidence ha India ka day 4.4 per 1 lakh population mo te ka mot na iwe silak saungut ki brukin don ya kani colorectal to nginwan sa siya ka Meghalaya pa de ha ki shenrang ka day 4.5 per 1 lakh population kamot 0.1% ubriu naka silak ki population but haki kentai kalong lai point kendai per 1 lakh population ken te dakhain ka data jong ka India but ka Meghalaya ngi kham he mangi ban ka overall jong ka India te kumbang ngi ju ong man ka por ka Meghalaya tangka nung ngi de ka not easy ka de ka cancer capital of the country but Meghalaya is also leading in that te lai itang ya kanir ka bamdalong common ka cancer un ringi kham he mangi ka jingdon nong pang ban broccoli kulum lang broccoli kari mostly thai ka din nakal kombam ko im ko jongi
Te doktor kino pat ki jat brio ki bakam don jingma banyo ya kenika colorectal cancer. Ka colorectal cancer kumbang ala batai pi mene kidei ki brio ki tuki badeba download ki tuki ki jingmalin mo ki personal habits jungi ki tu bangal ajer bene te bat kawai di ban kan mau ba kani ka colorectal cancer karta ba ka kham khta bhai de dala kham he rata so ngi ongkat ba kadang after 50 years onwards kala ka risk kadang kiu dang kiu te kata kawai mo te kamu had kat badang kiu karta ka risk kadang increase kawai ngi ong kau sakawai ke don kini ki jing don ki history mo badon bashi don kum mensuang ala pongadang samlang ashi don polyp mo kolon ha polyp ha kolon ngala ada weng ngala ada le colonoscopy la weng rei ka risk chonga kala ka increase kini ki brio kila ki kam kiu ka risk ban yo Jingpang Bampong jongun Snier ba no te kini badon ayo but ki badon ya ka family history mo jongka cancer hai ki badon kum ki kemi pa ni ki meirat parat ni ki temen la ka yin jong ki mo ki kur ki badon kani ka Jingpang ya kani hi kamut ki don risk ki kam hap long pikir kin hap ayo te kadon sakawi ka Jingpang ba kalong ka balong common bahan ni ha jongi ha society jong ngin ringim da pikir bangi ong beni ngi te kat telot ba ka Snier jongi ni kat Snier jongi te kam jul abat bam bangi khot ka parengka inflammatory bowel disease mo te ngi amit la shulai doktor le shim da wai ba kan Snier telot kam la abat bam shupaniar imta ten rei kani kini ki badon ya kani ka inflammatory bowel disease ru ka bangi kidon arjai ka Crohn's disease but ka ulcerative colitis kini ru kidon ka risk ka bakham hakmat ban yo ya ka Jingpang Bampong hau nirba mo nang ta ka we kalong ha ka colorectal cancer kidon ki genetic factor but ki hereditary factor ru mo ki we cancer man ga ponga shi on pi ka de lifestyle related ndre ha ka ni ka don ka genetic factor ru but ka hereditary factor ru de ki don ki syndrome mangi shi khot mo kini ki badon ni kini ki syndrome ki don high risk ban yo ya kani ka cancer ka we ka de ka familial adenomatosis polyposis dan ka don ka bakhot dan ka Turcot syndrome ka Gardner syndrome but ki Lynch syndrome mo kini berkhoi ki badon hi kini ki syndrome ki don increase risk ban yo ya kani nang ta bat ka kumbang ong pi ka lifestyle te kanum cha ju nei ru ka berkhoi ki cancer lifestyle related te doktor kumno pat ngin yada ban ngin lat na kani ka Jingpang ha ki Snier to be kan ka ki we cancer ong pi ba dangi stop hi ka habit jongi ngila ban stop ya ka jengyo cancer bangin iyo dia ka colon cancer ban ong hi ban prevent ngimla mo ngila ban penduna ya ka risk mo ka risk bangin yo mo te kata kalong ba ka we bangong pi ka kham ka each ka de be da la kham no ka ta kham long ba te sun post nem shajrong in fact ka CDC ka Cancer Screening Committee li ka recommend ba 45 years above hadrong saupusan snem ni de be ban le screening yakini ki belong average risk badon ka average risk factor ti ni de ban le screening at least she seen sun snem mo ban le screening te kata ka we mo ki jet screening and say to ep nang ta ngi de ban bam shibun ki jhur ki so mo especially ki jhur ki babun sai high fiber mo kito ki jhur ki so nang ta ki whole grain ni ong da pareng mo ki bam whole grain but ngi de ban penduna ka jing bam ki do masi do snyang ki do blang ki kata mo nang ta penduna ki bam ba kini ki bam ba tha ba sa ki bam sa ru ki do especially ki ba tha ki ba sa but ki ba la pedem means ki frozen mo ba ong ka bam pedem de sakawing ni de ban exercise bha le testa kan de ban penduna ngam de ka ngathai ka briu ka ba ngai la dir ngatip ngamla ban le exercise ba bali ba ka jing bam don pot rekat bala ban nya kejat bani e kata ngale hi re ka ba don kam er de ki briu ki ba kham sngat mu ki ba kham
ka bawa ka kia ka jing thom ne ki tur ki ka risk ka kiu bhai ka ni ka Jingpang te bat ya ngim dei bandi duma bam duma nang ta ban penduna ka jing di kiat mo but ki don ki dawai mo ki don ki jing puli balaya tum to ki scientist ki lala ba ki don ki dawai mengiju penon kam ki we Jingpang ki la ban penduna ya ka risk ban yo ka ni ka colorectal cancer te kum hari phareng ba ka screening kalong regular bah ki breu ki la bah te ban screening kim long mangi salet hospital hadin sa pe hadu dala ajur ni sa hospital phareng de system ki let be te ki lap badon ka ki risk factor don tu polyp mu tu jing at so kleng hamet te kini ki dawai de ki haki tu ki jat ki breu ki sedang ye kini ki dawai bat ki lap ba ka penduna ka jing kela cancer te kita ki dawai ki de ki aspirin mengi penon kam nang ta kini ki NSAIDs ngi ongkum kini ki dawai tha dawai pang no kitu nang tabat u calcium ki lap ba ki penduna ya ka ban kela cancer ha kani ya kani himde bro kha cancer mo tang ya kani hoi te doktor kumba fila oma mene ki don kita ki jing screening ki ke fila an patai pat ki ki jat screening ki bangile ba phile mo ban lab e kanika colorectal cancer to kaban ning kong ka screening bangile ka simple basic kalong ba ngi ngan ne tu epi shwa kini nong pang jong ni colorectal cancer ne de ki wan ka da kilawan hi shangi kin complain be ba mi snam ha pe khana don snam sop snam ka peng khana jungi so ka first kata ka deka sign mo bagi you te kan ring kat bangin da test kala bun bakala he mo te ka ningkong e ka test ni pha ka fecal stool occult blood kamut da ka por bakadang su sedang de ka cancer kam da bleed than ka su don da ngimpat I da ka khamat ru te ngi pha test ka peng khana ban pet ka don snam ne mo to dan ka diagnostic hi ka straight and simple body ban ayu hi ban le colonoscopy te shubu no ha ka jing im jungi ngathai dala cross poi hi saupusan shi sien dingi hable hi ka colonoscopy mo sanpusan saupusan snem shall lord and then the kamda ni ngi la ban le no shi sien shi post nem to khadang itu i jing le jungi tang because kashim por ba ban kala ban iti polyp ni ban kala cancer kasimpor hadu sans nem shajrong man kala cancer da de badon polyp at least filale shi sin saupu sans nem hapo kashpos nem hadu sanpu sans nem pila long rest assured baka numdon ha ka ni ka benta kan de ka colonoscopy ka bade ka endoscopy jongka nirba bakile na jakale penkhana mo te katu ki ndale katu ki pecha do shajrong hadu han nirit man pech ba donjing mi donjing peri enem ka sni jungi te damdan ni kamut kum ta ngim don kam le shok manglong spos nem da dep katu ka don saka ki don ki tumor markers mo bangi ong ki di ki protein ba don ka snam jungi ba dala don hi ni ka Jingpang jong nir ba hapo met jungi kala ban pau kini ki tumor markers ki ki protein ban ai ka tumor mo palai ka tumor te hanrei kini kila kidi ki routine test bangile dangila sedang treatment ro ngila kini ki apa ba por monitor ka treatment response kan ba unong pang u ya dai ne am ka jing suma jungi hanrei ya ka screening ro ngila ban pendon kam kita kidon artili ka we ka CA bangi ong but ka we ka CA 19.9 te kini artili ki tumor markers bangi le but ter ki bunde sa ki we ki tumor markers ki ba kamram but ngim juda le than re ki basic ki long tang kini ki bam daram but ki bangi la ban le be hospital kala ban pen idak yang ikan baka don ni hamet jungi te doktor kini ki kan thai pat ki la ne ban yo kania ka colorectal cancer ki jing tho ki don ba ki ong ba ki kan thai kam duna ban yo colorectal cancer balai ba
kim di kiatan kim di secret mo kim klaim bam kim iu nrei ka mentah ka juk mentahi ki kentai shenrang ka juk ki la ban yo kam diat ka kam he ha ki shenrang kumba menang ong pi ha megle jungi ro mo ka ki shenrang de 4.5 but kentai de 3.9 de khan diat ka don nrei ma ki ro ki la ban yo e kanika Jingpang Bampong Snier te ka habede pada ka rukom ai jing sumar doktor kumno kijat jing sumar pi ai la ki de ka kade kat kum ka jing jur jing Jingpang ye kitu ki bayo ye kadika colorectal cancer ka jing sumar jong ka cancer hi kalong broadly hi kalong kum ju hi kum kiwi cancer mo ti ka shong ha ka wei kalong ka stage jong ka Jingpang mo ka nu ka stage yu kala boy kuma ju batai men ki cancer ki don south stage mo ti ka shong ha ka stage ka nu ka yu ka ngi ka ta ka jing sumar ka ya to ka shong umtang ka stage ru ndai ha ka jinglong ka met jong unong pang ting nong pang don uba la diagnose cancer la declare pi don cancer de udang i khlain udang i biang ba ka men ki don bel nong pang tang man yat ban yin kim la shu tang man bam kim la kumta te ka shong tang ha ka stage ka shong ha ka jinglong jong u nong pang ru mo ka met nong pang nang ta ndi tang kataru ngila ka shong ha ka jing don jing em upri ru mo ting ki bru ka jing puit ka remba mo ya ki kanunu ka cancer ru hapo silak da pile hi sa private pinum da te ka shong kataru ngi hap ai option mo ting ngim don haja ka ju ngin ong nong pang khile shabar upla le shabar tingin hap le ka ka bangi don hangi kumta te ter re broadly kalong ba ka jing sumar kalong ban puit ai chemotherapy but ka jing ai radiation sumar da ka x-ray mo to nang ta kapuit pada ka mostly kini ki banang shu sedang ki alistin ni always ngi le ashwa ka surgery la dep ka tu ngi sa le ka chemotherapy te doktor ke ki jing thumu la ni ki yumo ki jing thumu jong kani ki jing sumar hato ka de ban pendu e ka Jingpang cancer ne ban ai jingkot ne namanta kini bro artli pe ka jing thumu jungi ngin das le ngin ban sumar nong pang especially ka cancer hi tinga kwa hi ban pen do ja yu tu Jingpang ka thumu ka plan ndangala don ka plan mangan le kum ni nong pang balenga don ka plan ngan pen do ja yu ni Jingpang mo tang tang kataru do ngala ai ka radiation nga ai ka chemo ngala puit to ngala weng tu cancer nrei ka don ka jing thmuru ba ka jing em jong usha khmat pada jong ka cancer mo kala udang sumar ka ba menta ba ka ban ya chakman kam long shu kum ju ka met te ka jing sumar jungi ka long ba bendu jat bat ka we ka long kum daktin pharengi ong quality of life mo ngin hap maintain umde bu nong pang ula dep sumar ong ka cancer la khu ndre ka quality of life don shu la le pen khana shu la shu sma be kam de kata ngi kwa hi bo undon hi ka quality of life kum me shonga ba pi kum ni utaw nong pang ru u de ban la ban shong ban i nang ta ka rehabilitation mo da dep ka kanu ka jing sumar ka bat kom san e cancer de rehabilitation ba unong pang ula biang ban le phai biang chu ka jing em bo chu em ken dam de e 6% lo at least prapo percent ula ban le phai biang ka tu ka jing long jung kumbul ru long shwa ban yo ken ka jing pang bat ka palliative care kata gidi ki jing thumu jungi ngi sumari ki nong pang te doktor ki dan ne em kita ki side effect ne kita ki jing kta jong kani ki jing sumar te bat lada ki dan la kani ki jing kta ki de tang sipor ne kin beteng be hadu ka jing lenter jing em jong utu ubrio kan bapang kanu ka jing sumar ru ka don ka plus bat ka minus ne to ngi sumar kadon ka short term side effect but kidon ki long term side effect ki bahaka por bangi dang sumar ka short term bangi ong but dadep sumar ka kut no kam de lesho but ki long term ru kidon ti ngam ong hitang kani ka jing sumar kani ka jing pang bampong ya kanu ka jing sumar ru pidon hi kita mo phimla la sha ki bun nong pang ki ong bani doctor nginum la train num la ta sho ngim tre le rei people khat ka jing bam la tre ta man ta bat hadin rei pimple khat ka jing im corridor per ka badon kam e mo
to dengan su IAP broadly mo ki kita ki jing ayu side effect ko mangi ong mo jo ki treatment kawai kalong ka jing tight kloy mo ngila phila su thui la sha sumar te tight kloy mla su ban ya than mla ban shong slam su sam thia be mo kata kawai nanda ka jing su ka jing thar ka pang nang ta ka la ban don ka jing dunas nam mo bos kini jin sumar kum nanda ong no ya ka chemotherapy ka ta bro ko ka men mo ka de systemic therapy bangi ong te ka panyap e bro khoi ki cell samet ringi but ki normal but ki tu ki cancer te ka ta ya ka snam e ka dunas nam e nang ta ngila ban don jing kala ki bu nong pang chorong ni doctor tor khong do us ka sni do ba ai chemo ki tersim ro ki la long e ki la yong ki la e ki ta ki jing ta nang ta ki don ka jing kan roi pre ka jing bam la bam mo nang ta ki don bade ki ka kala no mo ka jing rukom bam jong pi ka phim la su ban bam normal ringi hap adjust kan ka jing im thamai bangin bam kala phet kan mlong su bam ba e mlong su ka kamla taliat su mo ka sni la sha ot suang ni le surgery la sha ot teng te phim la su ki don bade ba immediate da de surgery teng ka kalong suit han to ja ka puit mo kalong infection ngi on tem pareng kalong suit teng kala ban lungs nam mo place nam to ja ka puit kala ban gaping ni ong mo ka thliu na po jaka puit na jaka su kalait ki sai kala man thliu kita de ki uncommon tama ki ju long ken mo te but fistula kamut ka jinglong ka connect no shaway te manta na Snier kali connect no kala ban long natural ru mo kita ngim la ban ong ka jinglong met ka ubrio ka long no ka form thliu no shaway kumtar ki don ki te ki jawm kita tangi haput biang ni hap le biang kan te kawai jong unir ba pada ka ba sungsi tam kalong kawai ba kini ginong pang dadehi kanir ba sha try le support do ka ba dation sajan jakale penghana te ki mla le penghana should normally la ot phi kam don len ti should te kim la ban join ko nir ba na chirong but shapo kat nak ayu te ki bun kini phila ngam te phila chulam em ki dong pang bala ong bala yo colon cancer ki don be di pla pen khana nak po phila ju yi phila yo so hoi te katu ka ta ba ya ka psychology jong dong pang ken tambah bakim la shu ban ne pen khana kum baju le mangi bro khot ken tingi bu no ka plan nak po but ka join bet na unir ba shen benta sha drong ni pen mi be na ka mi be ha ka po ken ka tu ka jing ja ka le pe khana te kita ru ki ta ba ki de psychology ki jong ki patient ka psychology ki ka jing mot per khat ubru ka ta ba ken dek tor ni la kan mos phang kita ki side effect jong ka jing pu in re ngim pat ya kran pat ya kata ka kanu ko kom jat jingpuit ken ti fila an batai mo kiri kita ki jat jingpuit ki ba haban le ya kitu ki ba yo ya kanika colorectal cancer to ka jingpuit ka bale gani colorectal cancer ka shong ka haka kanu ka bentau don u cancer mo te kum ngampat ye thu e phi ka colon u colon u divide haka sau benta u don u ascending colon u transverse colon u descending colon but u sigmoid colon mo to nang ta ka shong haka benta yu badon te dade ba ka siteng Snier bangi hap puit mo shadrong shubu shadrong don haka ascending ni transverse colon ngile da ka hemicolectomy kade ka jing puit Snier colon colectomy mo hemi ka mo siteng ka Snier ni no then kadon ka segmental hemicolectomy kata kalong kam ayusho kam he sho kan ban ka hemicolectomy mo but kadon ka in addition to this kadon lang bat ka partial colectomy and plus minus ki lymph node dissection ni ong mo kamut ki lymph node ki draining jong kini ki cancer badon hajan hi ka tu ka jaka ngi shi weng lang ben te kita ki broadly ki yubat dale ngala ngi pi ka colostomy de tu ka plape kana ka ban mi no sha nakpo ti doktor hadian kat no ba kinong pang ki yo ki jing sumar ki sha puit ni kuma fila ong ki yo radiation ki yo chemo hadian kat no ki la balit phai biang shala ki jong ki jing em ki jing trei jing kta ki jong ki
kan ni kapel na kawi met beriu sha uwe mo ngim la ban ong ken ti nga la ban jem kloi pi la ban shimpor ti henry normally he ong yakas complete treatment mo but surgery bon hi ki bon ba hap le chemo be dep surgery ni le chemo beli ba kanum pur kat ka jingpang shikiwi ki benta ka medri ti whole treatment ting ka shimpor ha do rio nyu banai ki kat jing sumar brokaway ti kunta ka shong ting da la dep sumar hadin ba dep sumar hadin arlai benai kinong pang kila la kala stang one born met la stang la bam la stang kila le biang sha katuka life bagi le trai le tai tang ba kamlong shu mo pi shispa percent kamlong shu ka jing long ko men shwa prapo percent ka pi la ban yu biang tama pi hap pikir pade like na kita ki side effect mo jung ki jingput idang don shu ki wei pat ki side effect doctor jong ka yu jang ka jingput ngala ong pi ka wei ka long ka jing mi snam mo jing place nam nang to na jaka put ding kala ban like chapo ro kan place nam chapo ngi shu mi snam na pe kana kala ban long ka obstruction ye ki Snier mo nang to na jaka bangi su ne kala ban dambit and ka block biang ki Snier mo kata ka wei and then kawai kala aban long ka jing kalik na ki join menta suppose ngi kalik no na kitu bangi laso na pat kalik ka mo bami na po Snier jungi ka yu kalik sha ngi kalong peritonitis no ngi shi ong ka po kalong infection no kalong kusut ha po Snier ha po jungi ken kita ki ba kamlong common ken te doctor kumba fila batai mo ka gibriu kin shimpor te fi ok kumba kin yo e ka jingkot popura hatu lada kila kot kila ne em ban exercise ne ban trai bet kumba ki jule mo dan gibriu ki ba let's say ki baju smart ba ban le gym ne hatu kitu kila ban continue bi ka tu ka jing em ban ong hi ban katu ka jing le gym ka jing le ate ka heavy mlong shu light to moderate exercise ban ong ban le it's recommended day ban le hi day ban ong hi ban le biang sha gym ban le ki body building ki weights etem long show mo kala tus ka don risk bakan give away ki stitch kila ban lai tem dei tang cancer even ye ki normal room long hi ban you ban rakhia ban light moderate exercise kila ban le biang kidon ki chat pri mo de na ka jing trai jung ki trai jing trai ba kham khia ki tu thai kat kata e ki mo da ki le phai bia kum ki nong kondong le ba ki hap kin long kim long shu ken ban ki kho ba khia ki mau ki ban ong man shu ra tiar ban yu em tum le ban trai kan normal kam ye hoi le kan ban kit khia kim long shu ken te doctor ki e pat ki jing yarap mo ne ki jing kershan ki bahaya ngasem jung kini ki bayo e kan ki jingpang ki yo ken kaba san kan ni ka jingpang kalong ka pisa mo bon ki nong pang bon man chwa ki ong bet bang ngim tre sumangim dan pisa ngim la mo ten re menta hi ka don bok ma mo ki nong pang ba kim su thu shu te ka jinglut ki por man shwa ki nong pang de nga kan mau ba ngan pha thi tang e ro don pisa shu kin thia tang stayo doctor ngim don pisa shu ngin le no ka jing ta ki da le bu benda jaka da de ki masi ki snyang be ki don re man ta pa de ki nong pang kim su thu ba kan no ka jinglut ki yo free lut everything kanaka smart card china ya ru kim ya lut shu pisa ka reddition ru yo ka jing pui ro menta mdei tang sibil menta nga nong pang ngan ong ba ka slam plus sibil ka bun waiting list bangi bun nong pang nga passion nazret ro free da ka smart card umlut shu ken de kata ka we ka jing mentoy bat sa ka we ka long ba ki portman shwa ngim da par khat than de ka jing mu jing par khat unong pang ngim tik ke ka to ka mind mo ka mental health jong nong pang ngi par khat betang ka physical health je mentangi da don ki counselor se ro ban ya kren mat ki bahiyeng bat unong pang ro ken tingi don ka palliative care services ka cancer care kam kutang ka to ka cancer care ka bon ma ki jing yu boro shimet ngi ha par khat ke nong pang bat ye ki bahiyeng ro kani ka jingpang kala ne em doctor banwai sebut la ada ban sumar e kala ban wan phai biang ne
but lada kala ki dak ki shet ba ki nongpang ki bala judan teng ki don kam ban husiar ken namata kum kini ki dak ki shet jong kani ka jingwan phai biang jong kani ka jingpang to bun sin hi kani Jingpang Bampong ki nongpang ki bangila ong bala jam doni issue ne ki hap testa ba ka check up no te ngi ong ba ka sans nem first 5 years hadin badep sumar mo kalong kom san ha to kapor balai ba kadai haka arsnem first highest risk ka ba he tam kadai haka sansnem arsnem hadin badep sumar te to ka arsnem ni khot testa ba ki nong pang ba pite bet man ka lai banai man ka upd ban wan bet ken hadin kata dala sansnem shajrong hi kala sedang duna ka res bakan wan phai mo tenre kata bangi ong mentamo ka cancer baling imla pencem ba kumta mo kawan phai hi daka teng kamwan phai biang ka tu jaka ba phi sumar ba phi don Jingpang Bampong kala jam kam don issue ndre ka khi biang shkiwi ki benta ka metrungi ti kumba phila ju osno ba upur sha jabieng u pur shikitor shikishieng mo te kinong pang kumno kin so thu kalong ba haka Snier hi kalong ba kin so thu bala sang so biang la don jing per kom let pe khana ka pe khana kala per pre mo kata de local da de hatu haju benta hi to da de ki wi benta chu ong ba kala pur sha ka jabien jong phi phin thakli phin pre man ka por mo nanta phin phila ban khiring ru mo kata ka we nata da de ba kapur shikitor jong phi pin jur ho ba mi snam da jur ho pin panga shadem so bam dap le air da piring de air kitab ro khoi ki phi kapan kadi ban pen subaya phi ba don jing per le no ki doctor hakisieng pat kala ban pang mo pang ka met ka kti ni ka kejat hado ba da kapur shieng le pin kta tang ndiat ru num la sha da pan pang pala mo ti kala ban pur sha u liver do jam mo da pur sha liver phila ban so thu ba nong pang usdang stem pin I per ka kom long u stem nong pang u yu kata ka de kala pur sha u do jam liver mo ti doktor hadin kat no mo jong ka jing put la ni ka jing sumar ba kui breu kila lesing la ku ba fi ongim la ban yo ka jing kot bupura handai hadu kat tu ka simpori ki bakin julit phai biang ka jing im jong ki hadin jong ka jing sumar kapor ken chubo da kai kila jam hi kam don shu ka cancer te hndru banai hadu pra banai ka simpor ba unda wan phai biang ken ula ban resume gitu ki normal handri ngala ong ye phi ku mga ong hi ka bam ula pher ka jing rukom tre ndiat kala pher te kita un hapiyo te kumba fila ong ma doktor ki don kam hi ban wan test te ban wan check up man la kapor kat nu sen phi bu pore ki bakin wan pen I phi ya kinong pang bala dep hi ka jing sumar bat ki bangi so ba ki ayu ken la jam ndoni issue ngibu haka ka ya ka ban ong clinical examination hi bakin wan hi shangi ngibu man ka lai 2 6 months handru banai mo bakin wan check up test ta ba shangi but ya ka test pre bangin pha ngi pha ya ka colonoscopy shisin haka first 2 years ka snem hadin badep sumar ka tu ngi pha testa ba teman ka handru banai de kinong pang ki biang ngi pha man ka handru banai de kinong pang mangi isu ba ki tlot ki rai kho kem I wan phai kan ka tu ka jinglong ka metro ki ngi pha man ka lai banai de ka check up ki wan kan du ngi man ka lai banai tingi la su thu pe yu to ya ki test ban pha te do nong pang ui khlan we ngi pha sen ru banai te tama ya kan ni hi ka Jingpang Bampong jong nearby long ka ngalai thui pi mane be ki don ki tumor markers mo te an kini ki khamlong helpful ba ha ka follow up at ka treatment response pi te menta ha ka screening ni le hi tama kala ban long positive ha ki we ro re ha ka follow up ki ya rap ha kini batang shus dang ki hi kini ki tumor markers ki ka peni sign ba kadon iman la don biang ki cancer cell jong uni you can dingi pha hi kumta man ka
haka ki arsnem hadin badep suman ngi paman ka lain en rubenai but hadin hadin arsnem kamut ka sansnem mo pingi bu mo kamontring de hadin arsnem bedeng ngi pale no shisin rubenai tek shisin shisnem ngi pale mo ka shong ka jing long met jong u briun re kini kitu kani ngi long don means ngasu tenat babaka dan de kitu memakas te mlong ki cancer bakim don kitu memakas bengin follow up kan hap le be da ka CT scan hap le be da ka endoscopy hendre ya uni hi u jaj cancer mo jong nirba ki don kini tu memakas ba kitang sukion dia ngil asu thu badon ni ai te ka yarap ha kan yangi bengila ban monitor yu nong pang te doktor pidon ni ai ki jing kentu kan pam ni ke advice ke ba phi kwa ban ai ki tu ki ba pet ye kini ke program ti kum mengatai ki bril angya ban sap yang aman ke por kaju ngan ban mentarungan ong biang ka Jingpang Bampong ha ka jela jongi hi ngide ban su thu ba ki de hi ki rukom bam rukom di jongi mo te nga kentu nga kelpat shisha ya ki bril jongi ki paradok parasnam jongi mo ngam kwa baka jela jongi kan jot kumni ngam kwa ye ki kun samla jongi mo ki khna ki e bakin jot kin yo e kan Jingpang Bampong kadai ka por jongi bakin nang mi shabar kin ya chaprang mo kin yo kam yo jam kin yun re kin yo menta hospital rong adon we nong pang badang tang alpu sansnem udang sudep yo breu dang ilok dang almet yo cancer ka jing pait ka do no jong abangan pe yu tau nong pang ba kumta ka lawai jing ti klung jong ilok kan ja yu ken ti kata ka an ka e ka daw duma kwai kia kabangi dan jelai sisa shani sha yujungi shani ba kum shari dakhar ki kentai kim ya bam duma bun bekim bam mu kim di duma kim bam duma nrei shani ngim di secret nrei uduma mengitian be portion tu tengah kelpat ya baro khot ki para shong jung kanika is khasil ba ngi telilang kumen kanika election ni ong ka fractured mandate mo ngi ai ya ki ya ka vote jungi te what I fractured mandate ya ka jing di duma ngi telilang ngi ya wan lang kum ka jela kum ka ringin pen I ken ba ngil terlibat ngin penduk ja ya kanika jing bam duma jing di duma ha jela jungi please bon doktor te parlok atau ngila poisha ka bakut jong kani ke program ke jongi bat ngakermen hadu bangi desiam yang bat pisa ke por pendani hakamet ke bakot pakhia te na kadu darshan kendra shulong ngai khuble biang epi paro